Nakajing Sngokia halor kajing jasa tenra ke basket kena skol hakat nyomer paham lang Riboy district hakawai ke rocket klinka kabla jia hak step jong kakat kendai tarik urampang arajar arpun rio hakaba kham hadien jong kateg sngi layo jing tip ba wei nagi kena skol ubla Mynsaw ula Khlad no bat ki wei pat kombai hnringot kidang dona kajing sha sumar ka hinyo trap youth development council HYDC arpomer unit kala dawa ba ke Sorkar jela kumjo ka company ka badai tra ya ka trok bagi daiban Siew by Lutksan ketika truk kat kum jing thu ka seng laong bala day try da ka SSL company ya ka ba ka seng kan sapha da ka jing tho bat dawa ya ka bai Lutksan kumban shukro bah ka por pra baje khat san minute men stamp ha ka te ka sngi ka wei ka truk kit klinka ka badon yo registration number NL01AA sound real nyo ar kalatan ra e ka basket khana school ka Mount Zion Academy Bernihan laong ba ka te ka truk ka bala nya do brio yo ba kham hadien la kem nagi pulen ha bala poi ha ka te ka jaka ukhlam la ban te la kam shu bat pintan ra ya ka bos school ka badon yo do registration number MLEW not D Sun not South nyo ki ba ya lang shaka jo ka phang surak na Shillong Shagwati. Na pedanggi kena ki bala Mynsaw uwe ula Khlad no Arhi Hospital Jorabat. Ki noy lambat ki dekat ke HYDC arpomer unit haga ji alam usamla patsha nong Mynsaw u president kalawan jengo ya ki kena ki ba Mynsaw hakate ke jaka sumar kum ke jing le ai man sim ya ki bat hiar saka yeng jong Heprit bala Khlad no kum ke jing le sngolam saki kmeki pa bat ki ba yeng. Kaseng kadawa bagi bor Sorkar bat ki bor pulet ban pet ngor ya kom yat ki kali hariboy kum kasien jam yada na ki jingja ki bos ngosi la ongru bakum kaseng ka yoi bagi pulet kariboy ki trai shitom ban te la kam ya ki jingja accident ki kali red hendra ya ki kali bat trok hepan i kum bagi jenjar ban le ai Shushu kaseng ka kentu ya ki bor pulet ban te la kam ya ki kali bakit palat pot ya ki mar bat jingket jongki namar bon sien kaya lam shika jingja tenra kali kabana kapor shikapor han national highway ka ban rio Kerpat yaki Sorkar bagin ailem kajing kersan kamtama kani kajing ja kum ka accident hagawai gawai ka kiliang tibadon kanu kajing ja ka Sorkar ka kloi banyarap te kumju kumyang iru ibaduk ibasu ngakarpat ka Sorkar bakan susun ailem bakan yarap ban ai lem kajing kersan kumya ini kulung ibadon hagajing accident hagaboskum kamtam kaboskum kamdei bagayang hakden surong ngar kala yang hasai te agar pada ka Sorkar bahkan ailem kajing yaram na benta jogina habatin pej bahagi kishap ka shap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka shap plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya